Menta kesngi kendet kensan syabat UMLA molai bat ukertong ke MP ha kibor distrik ke is Khasihal distrik. UMLA ke molai beberapa strawa mabanyang bat General Secretary ke Voice of the People Party VPP ubadairu. Kertong ke VPP nagbanta ke election MP Nasional Parliamentary Constituency ubariki AJ Sengkon. Kila syabat ha kibor distrik hajan DC office menta kesngi. Kini alam ke VPP kila temu bantur sekretariat penlong ya kejengke syongklan mongor bandawa tungkam biang ya kilaingut ki officer kaloka yokta. Kini ki nglaingut ki officer jong kaloka yokta kila isabe kamno ha ke sorkar MDA tekumta nakaliang ka parti VPP kila dawa nak sorkar badai ban tungbiang ya kini kilaingut ki officer ha kate ketenat kenang ba kila ban pej perman la ka jong ka kam na banta ka kam bam sap bampong henry nakaliang ka sorkar hadin ya kaba nakaliang ka VPP ka aik jingtho sya ka sorkar berla dawaru yaka ba kadai ban tungno ya kite ki officer bala syabe kam perkal ai poru yaki ba kadai ban le kloi hapo saupo prakenta henry namar ka jing kuman bat ka jing bom simkhia jong ka sorkar MDA kumta ka VPP kelarai banlit ban syong klain mongor hakmat sekretariat henry katba kidang temu banlit tur sekretariat menta kesngi ki board district kila batno ya kite ya wip UMLA jong ka molai konsumsi beberapa setara wel marbanyang ibadai MLA jong ka VPP bat ya iba Ricky AJ Sengkon ibadai sekretari jong ka parti VPP hak juga por kertong ka parti VPP nagamta ka election MP parliamentary constituency haune usnam arjarap south kumta halor ka jingbat jong kini ki board district ya kini ki noelam ba khmat jong ka VPP bandawa ya hok badai bantung ya kite ki officer hato kum ki pajba ka e ka ba pipidon banong halor ka jingeki jong ka VPP hato ka longmo ka badai nagamta bandawa ka VPP ya kite ki officer bantung biang hakte ketenat namar kate ketenat loka yukta kadai ka wena ki ketenat kumno bahkan onum mailat bat kan bisar ya ki kambam sap hapo ka jalami klia henry kane ka sorkar MDA klaweng no ya kite ki laingut ki officer te halor kane kum ki pajba nong shustrong jong ka jalami klia ka e ka ba mapi pidon banong bat pidon ka jingsngeo halor ka jingle jong kane ka sorkar MDA halor ka jingweng ya kite ki laingut ki officer jong kaloka yukta.